jingya lenti ke jonga menta ngandap san prasnam ngalai I ki sarkar ki jai sarkar bat kane ke sarkar ke basne utam ngado pinyo ke hill state Uba Sylvester kurba bujukot iye uba bes uba diru orang mak senong ke senong maulai pun muri mentah ke sengi ka aflau trek bun berai nailur ulaklat kendet haying sa ke jungu nalo ke jinglong orang mak senong uba bes diru cerman kesur ke beriu nyutrap uba las ajit dang hakini kendet teyong bat kani ke jingklat no ke jungu kandai ke jingdu uba krau ya ke kenun bat kumjuru ya ke senong hi baro ke wei habayo ban nyekran bat uba Samuel Biam uba di presiden ke seng samla maulai pulun ulapun pau ya ke jingkendet ke bakrau halo ke jingklat no uba bes bat ulapun pauru bahkan dei ke jingdu ke bakrau ya ke seng samla bat kumjuru ya ke mulai hi baro ke wei namar bo babes udah nambah senong uba mi syakmat banrat dingkong ni kam sniu hapo ke senong ke thau kan mau ke jing pisar nak ket benang ke sawan hai yeng jong pi ha ke yeng ke sam jong pi ki khon ki ti jong pi bat ya pi ru kan mau menta pi so he bo pi song ha suki ha ko ke si pi song thai tengiru dang bantan sipang hi yo jing tem yo fun ko bat ngira solong yo shop ya ke jingklat no jang ba sebesar kurba ibang jukot i ba best but unexpected ya ke bang ngai scam bagi pai ba na kalang gijakan na kalang gisnong na kalang gi benta ba per jang ke si jentia kim poi perkhat ya ke jingcia ke jingklat jang ba best buat mengiru mene ka bang dan po mulai yo jing tip ngaleng kadang ong yo lesi dan bakarang kai te henry hadim bela yo banyak keran ni katukan ni kena lam senong jong ki badai na po muri ki bangai kendo te ki penting na ki am ka dei ke basya but habi dei bakani ke jingklat i ba best dang hakini ki kendiat sengi ngai I lembagi WhatsApp group ba I yong I penpau yong ba ya menta katukan ni sengi nambang am da so site so klan ngan ay ngan nyelek ban kiar sa ngan song isolate sa kambas ko sengi te kata to poi perkhat ke makan poi do ni puat namar ba ngirang perkhat ba ya le si I le tangkum do ban maintain ya le dia ban ya dai le dia henry sendat kawan jap ban da kum kani ke jingja te kum yuri rong ba ubang I burom yu kum nang lam snong apa dang ke jingya le ti ho ngi kum gibril ngi dan la ka jong ke benta ngi dan la ka jong ka jingduna bat ke jingbiak hakata ka ban ya sekri ya ke emlang ka salang henry kum yuri rong ba apa ubang I burom ngi so ba kalong sha ka jingdu ka bakra bat kat kai ke bangi ya lenti kum kesang sama malai pulun hi kum presiden jong kesang sama pulun keseng hi ke jiyo musim halam bai ba bas ka por bangi sedang ya kene ka sang sama pulun dei ma iru iwe na kiba joy ai musim ha ba ngin ya ngidan kam ban pengki em ya sang sama pulun ngidan kam ban penyari ka kom perikam ke jongi ngidan kam ban pengkhanya ka sang samla ide iwe na kiba jo ai boy ai bor bat ai musim ha yangi te kum we na kinang lam taka sang sama pulun maso ba kani ke jingdu yung ni rong ba kalong sha ka jingdu ko bakrau namar ba nganut ban ong ba udai rong ba banut ban kren ya ka e ko ba so ya ha bat ngai skam bagi briu ye jang nakalang kisnong jang ka snong molai kidan ki ba pediang de si kidan ru ki ba pediang ya kata ya ka jing ya ki ki commitment la ne ki comments la ne ki jingkren ki ba mai ju ai ki pai ba henry habi de ba kani ka panta ngaso ban ong ba ngila ru sha yo rong ba ubadan ke jingkit kliek ani thu ipi kasnong phut muri kedisnong ke ba kilong tan bok haki yo ya ya I ba bes kamu no lam snong namar kani kalong kat kum ke jingtip ke bangi yo na kinang lam snong bat ka ke bangi iru udai we na kirurong ba ubanut ban yukun persya ya drugs hapo kasnong phut muri bala banran ya ka yo ya kani ke jingkerni jang disamla yo drugs ya ka jing jelai jang drugs jang dan benta jagi kena yo drugs banyak dan benta hakikam drugs banyak dia drugs banyak di drugs ya kata nginum la ban lait baro ki perthai ke tip ba bes udai we na ki bah na kinang lam snong bala trirat ba sisa hapo kasnong phut muri banran bermarak jing kelabat kebun bak ki kilong yeng ki kun samla ki bangat ya kani ke jing ya lenti bat sa pengop how drugs ba bes udai we na kinang lam snong balala berpenkela ya ki kun samla le si naga 100% ka bangala ban ong ba le si 80% lalong successful ke jing ya lenti jang I ban ngi suru ba sibun ki bai la ya lenti kum no lam snong ki buit trikam ki jang I kalai rap hai ka snong phut muri namar bang kumong I pimene ba 100% rapo persen hi kenikal ka ngayo sngo nakinang sang snong jak kumuri kida aisha ka jing yero e ba bes ula asha ban kit ban ba ya snong ka thau udon sha ka mesim tre tikini ki jing ya lenti ki ba bes ngila do no yo rong ba
ubalong shaw nong lam snong batubet kar kom trekam ubenut ban kren jing sisa bat umenut ban le ya kakam tegini ngidang kam gumi kini kiro rong pa kini kejing du noi babas ala ban ong ba kadi kejing du ka pakraw ya kejing kesem ya si ha kejing bampui perkhan wat bangi kiri pat ba ngim pui perkhan henry kejing kesem rong ngatrai kalau sendat hi kini kejing jia te kadi sisa kejing du ka pakraw ya kejing kesem jing babas ya ka snong put muri ya ka snong molai bar ya ka imlang salang jong bri nyok trap hi bro away ngai skam ba kini kejing ya lentiah kini kendiat sport le i kem bakala ya kum tu ipai mak kem dei baso phala namar ngi ipai ba ngi gibriu ngi dan la ka jong ka bentang ngi dan la ka jong kejing song ngi dan la ka jong ka kejing yo i ngi dan la ka jong ka buit trekam henry ngim dei ban ya tho yo wo ngim dei ban ya pat ya kejing bakala ka kejing duna hang ni hang tai kum giru kum uwe na lam snong kum uwe na lam snong la ban ong ba anga deu presiden jong ka jong sang sama snong ngaso ban ong ba kan ni kejing du sha kalau ong sha kejing du ka bakra bat gibriu ki beteng khu ba das ngaso ban ong ba num dei than ban tho ya ka jing ya leti ha ji takhu ka jong ki ba ka jing du I ba bas kalau long sha ka jing du ka jing du ba khaw ya ka em la ka salang ila long sha dong ai museum ban nga yo sngo hiru ba na ki nong sang put muri hakani ka por ka bang ya tengku hakani ka lockdown hakani ka pandemic ru idi we ni ki nang lam snong ba la ba ban trekam ho snong rekat ka isi ka jong I baro hi ki nang kit kam jong ka isi ngai scam bagi ai ki jing telang bat I bagi nyerap ya ki jing nong yeng ba bun ba ki ba ya kenduk jing e lembaga ni ka covid lembaga ni ka pandemic ka bai la penyerap ya ki nong song snong ka bai kenduk jing e nak daw ka jing hiran nak daw ka jing kerdu nak daw ka jing e ka bagi kenduk lembaga ni ka pandemic ka jing du yo ba bas ka risha ka jing du ba khrau ulong sa ulong sa ka nuksa ka ba pha nak mata jong ki khun samla ki bangan nang jam saprang nak mata ka bha ka miat ka em la ka salang ulong sa usan khung hak bai de baga society hi bro oi baju ai museum baju trerat ba nam ta la jong snong ka thau tikini ki jing du ka bakhrau ya uri rong ba uba misania apo ka em lang salang oi phi ngim dei ban thau yo bo pan ya ka jing bam biang hang ni hang tai kata ka dei ka ba nga kum present ka sama plen ngasngo ru ban ong ba ni pha ya ka kro sngolam ya ka yeng kasem mar ba piledu no ya u research bakhan ya ka yeng kasem uba besar baptia bapenda penbiang ya yang kesam ubatip ya ki khun kiti ngai skam ya kata ubadan ke jengit kli ya ka ya la ka jong ke yang kesam kalau long sa ka jeng du ka bakra na ka jong ki akarman skam bu blai undum eno ke yang kesam ke jong ki u blai on ai ya ka mat ka ya ka jeng ja thai bang jukut na ka benta ka jong I bat kun chu ru ya ka yang kesam ka song ke jeng ka dei hi ke jeng du ka bakra ngi ru ngi song ngi sa ka umdum ngi sa ka lengo ya ka ni ka jeng ja ka bon ja ya ni ru rong ba uba ngi shania yu kum wi na ki lang lam snong balak ban ai masi me bubun ba hapo ka ni ka society ke jong